Nakajinglap ka Khasi Students Union KSU East Gentiles District Unit yakajingdon kiriungat niam ki bertemu ban snaju bore ka mandir haplau ka District Court Cleariat ka badan hasenda bat ka Office u Deputy Commissioner dang hakini ki khendiat sngi baladam haka arpulai tere nailar arja arpusa ka seng hakajing alam usamla streamly and suchen u President kala lej ban yakendu yo ba kerman shilau MLA ka Cleariat padu Menteri Ketenat Land and Revenue ka Sarkar Jilla bon tuklar halor ka niga kam Habakran sikilat pathai kubor usamla streamly ulang baka jaka sarkar kamdai na kabanta kinu ki kenhon nget niam henrei kadai na kabanta ki pajba bat kajing temu ban sna mandir hakate ka jaka ka long ka bamla ban pediang Hari ini kita ki isu ki bangi radip res kamtam ki pun bagi isu jing dei bat ka East Gentiles District borok away te ngelayo ban kendu bat i bat kini kendu kolong pasang tenat nomor kila persiau ya ki jing e jong district borok away kamtam ki pun bah ki jing e Nei pun bahagi isu ki mangi lawan kanang bat kawiru ka bangi persiaw i kantam hangi singi pi lambai lat thai bor kadon gawe ga jing thmu ki briu ki bathmu jubor ban snaya gawe ga tempel ha ga jaka sarkar hangti headquarter jong ka East Gentiles District jongi kemudian hapelau jong ka kut ne hapelau jong ka Deputy Commissioner Office te naglian sing lawan bani kendu bat i ban ilairu ya jing tho sei kanang ba namar kumbalong hagi jaka sukar minum lak ban priang ban te ya ikinja ying ban ngit ble namar ka jaka sukar kalong sibenta ka de jaka jong pajba te kum ka seng hi ngala de pensingaw i ban alian jong iru insim kya lor kane namar kum ka sarkari kanam lak ban ai jaka ya kino kin ja jingai ban chna ya ki jing mane ne ya ki mandir namar kalong sibenta kalong be an namar umju umla he ban chna ha ka government lan te ilayo ban persingaw i lor kata bat khamtam hajing de bat kani jing temu jong kiwe ki jaj meriu ndei nang napo obrinyo trip ndei kini ki bat temu ban china mandir ki de ki laban ong ki de ki khar ame ki de napo nabar jela ki wan sa wai kum to kilong ki bar jela te ki mur ban china gane mandir khamtam gane mandir nadu upor manchwa nang i kum gase house name arajar sipe arajar karwei Kaju gamat ngila de persingaw sa ki bor sarkar atau por ngimpat yo ya distrik para to por nagliang ki bor distrik lapan pra ya gane mentir te ba pela menta kana kine ki barjela gala stang biang ban te ne penwandur ya gane mentir da ki kinja ying sok ne ying tin te menta hagini kiet sngi ni kum gi khot jong sing la lek pensinga hang te namar ki mut ban china direct daga kinja building ya kata ka jakam ne blegi ki bat kiwi ngilai kendu badi sar kermen mene jing dei bat ka kot ka kia apok district am kai ka respond nak liang minister habai dei ba kan liang om liang ka thai habai dei ba ka mandir yong no nama i minister ri long ko mi revenue minister mo jing dei bat ka ne kam tin liang ga i ong ba ya ne kam ngan sim kia nama ma iru im singai hab ba ki kinja jingit ble kin china ha ki ka sarkar nama om la hi ban china ya ki jing mene la ne kita ki mandir temple ha ka jaka ha government man miru iong ba kene ka long bi an ban miru in jai persang ban banom airat ba kino kin janiam kin te ha ki jaka sarkar kumbalong kuma minister la persang mene ong ba ka sarkar kadang duna jaka palat kamtam kidon hapo East Gentiles jong kumbalong mata ki district kadai district kotar ki pun ki kinja office ki hap songwai kum ga district transport office ka ban songwai ha ki jaka gi simen bat kiwi office u isong wai te ka ba phla ka long ba kini ki barjala gi mut ban te ya gi kinja mane ble ha gi jaka sakar te kaneru onam na ban piang nang liang jongi khamtam man liang minister kum tai ong ba kane kami hap ba kino kin huniam ban te ha gi jaka sarkar ni kum ga sengi na margin tip pide no kon huniam ngimti pide kristen na de hindu na de no niam de muslim na tamba pinomla bante mendir pinomla bante jimune ha jaka sarkar namar jaka sarkar gade jaka jumpai pak kata gawe keseng ke yeng sket hanorin Nakaliang ba kerman sila uloong bah kabaya day bat kani kamat om parla ban sim ya kanu ka sin jam bat on hab ban up hadin ka jingyalang bat ka Office Deputy Commissioner dak papen pa bakat kum ka Land Transfer Act ka don ka kendon ka bakdo bakam don kanu ka jingkhang ban sna ya kanu ka jingtai haki jaka ki barang hab hapo ki schedule area hajing ide bat kani ngalayo ban ya
keren badi DC. Tenelian DC I marsan yo ya kini ka objection naki perlok repair kamtam na KSU but naki biru I omenta kilabu ika on hold as a status quo. The construction kanam ya chu chikmat I menta kan sadon ka jing yakhot iki perlok kini kiba persya kenang ban yo ya jing shisha ba hakanu gurukom but ke gadau ki long ke gadau ki persya but kini shimno ya ka rairu hakata kasingi tengah la on DC ban le kini badan kam ban kloy kenang ban tip ya ke bangin nang le chikmat te marsen tip ya kini kin sa ay ka report na po na DC haji de bad kata ka haji kendu jongki and after ke badan kam yang ikum ka state in sa shim ya ka rai hang le the day kilong favor hakata singiru na ka state in ham favor na mar ngi kum ka state ngim don kenu nu jing persya na mar kat kum ki kendon ki ain jong kani ka land transfer act ngin hab yu burom hi baro kiniam re lada karai ke long ha in favor or against the based on that namarngi ni burom nu kong shwa ba kmat tabe yaki no shong shong jang kanu kanu shong lada ki pediang yaki no ki development ngirungi pediang lada ki persya ngirungi persya namar kata kedika respect and kata kedika bangi burom ive so yakini ngindang up ik report nai disi lanu kini ya don kijing kendu ya kata actually nga ke report ke roots but ke jing stang juga hakanu gorkom la pen prai kata ke construction ngam panut ban ong namar ngam patip ya ke jing shisha president re ya ke ba menta tang ye tai ngaku apa no ba in sedon ke jing shong in khot I DC and then go ahead kat kum la ngim kwa shu ba menta ngin shnai kata ka mandir haden katu kan ibnai again pen pra ne namar kadon ke jing lu jing step jing gitu ki try bashnaru tingim kwa bikin shna forcefully haden happen prai ka kan don ke jingdu iki kabahai long de kaba suk mah ini keren yang kini ke issues and then solve the issues kami ni ke NOC na ramba snong tengam tip ha kanu kunong rim kata ke NOC mah ki yo na ke igadaw tepat it seems na liang ramba snong ri mentahi bepliru ong ba ke rai jong pai ba hil go along te ngirung idang ab kata hi min ke rai jong pai ba la daki ong ban pendon ai kene NOC will have to find a way out ke bedon kam ha kanu kurukom ngila ban le namari kene ngin mla ban shim ya ka ainekti la jong ngin ha follow ki rules and regulation exactly ha jika sarkar ngamnot ban ong ha jika sarkar ne jika pai ba re nabata kat kum jingkan mau janga ka ni land transfer act kadon ka clause ba mention ba hapo ki schedule area ru kini ki nabata ki jingmane lani nabata jing kini ki jingshna nabata ki development kadon kata ka rules ba allowed ki ban shna amdon ke jing persya ban ong ba ya kita ki niam de ban sha kamdon kum kata re respect ye baro ki jat niam te handre ha ka jika sarkar ke rules ki apply ngam de kemau kata andre kat kum ke rules if it is ka schedule area kadon hi kum kata class ba allowed ki ye baro ki jingmane kon ba ngi ju shat jing ba man la kasngi hato ngi la ju perkhat ba kabam kabang ngi bam ka tain em ya kamet jungi mai ngi ju ba mi kini ki ju ki jing ba man la kasngi bale kene ka jing keliminta kato ka dukan ration ba penyai uba raju uya tho yanga Nrai man kapor nyem ju yo ai ka jing bam ki batei kamet ki balong ka daw jong ka jing pang anemia pat ka jing brie jong ki kmat ba kumnu ngan lai na kini ki jing stam kong nangkong pide ban penmelin ban bam ya ki jingbam ki bapha hakrukam bam jongpi bunsen ki longkmi bat ki khulung khana ki yo ya kini ki jingpang namar kim yo ya ka jingbam bantei ya kamen ka sarkar kelas dang ya ka food fortification ha ukhau ata mlu kadut bat ka umpnyang bam baro kindon ka jingbam ka bantei kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D. Yakini baro kila banyo na kijing bam badi haki dukan ration. Kata kamut ngi dan yu khau 45 pabyang bhabat ngi. Mai, uni ukau tu bai biang ba. Pitharai baro kin bang ban ba mi uni. Kon ka fortification jong khau kanum khata ya ka jing mat ba ka jing long jing man jong khau. Mai, karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher. Om dei kon
dan jinga pher la da de hakaru kombu ne ru komshen komba fi ju shet yu khaw ba fithian kumju ru la shet ya unne u khaw Okum ta. te khon ka jingbam ba ai ka kwat ka khia bat ka ba ai bor ka met ka phat bat ka bor per khat chungi hato dang dan ki jingbam ba kham bha ban ya unne Hoit mei. Fikran ya kabadai sisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya